Hadian bakane ka cyclone kala jor bah po ketika jela Maharashtra la ong baka way na pedengki hotel ka bakar teng ka Trident Hotel ka badan po ketika nang ba Mumbai kala kalem pat pai kan ka video pila ban I ka jing kalem bakala ban ya kali ke badan khmat ka ketika hotel. Hakane ka video po no breu na po ketika jela West Bengal ula le kali habah kali le jing le dan kam kar pas no breu la bo ketika pas po ka met jong u ban pen ibu lit hidi met ya ki khon jong u. Hakane pa ka video pila ban ibu no we hati lo sa ko po ketika ka badan po ketika National Park ka bade po ka jela Karnataka balang bakan ka JCB kala yarab ban khale tu hati pat sa shipang tu hati ula laj em na ka jisa ko jong u ha po ketika Sengap ya orkam spelling jong ne khna yu te powder bat ka jubab bau ne khna u ai pensa shu bat ka pol ne penya bler. Otro. One, A, B, C, one, One. powder. Yes.